KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ka hanyo tribute council kala asni ublai jong ka khandai tarik upana jemang arajar arpoar kala IT de dorka sa usembut menteri rangba jong ka jilla ba preston tensong ban persya ya kajing pentrai kam ni ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arajar arpoi bat ka rules na ka benta ban play jingkang yi ki jingya khalai online bat casino hapo ka ni ka jilla Meghalaya Hagajingnya keren bat kilat pathai khubor u General Secretary ke HYC uba Roy Kupar Sinrem ula ong baka seng kam sngoya hap satya halor kani ke jingshim ra jong ke sarkar ban penlong anya ke jingya khalai online bat casino na ka benta ban penmi khajna shushu ula ong ru baka sarkar kade ban pendam no mardor ya kani ka an na bakan sa penhiar dor ya ka akor bat ka burom jong ke jilla Meghalaya baro kawai Nilai iba keladon ka jingpen pa nakaliang jongki balang maper-per nakaliang jongki kenhun nyam maper-per jong kejelah ibu kowe halor konong rem ba kani kaan kan pen kelalong ya kejela ka jongi lane ban tip ya kejela ka jongi kum kata kajaka ya khalang tena kaliang jong seng ngi kershan ya ka jingpen pa jongki kenhun balang maper-per jongki kenhun nyam maper-per namar bangim pa kejela ka jongi on tip kum kata ka gambling state lani kata ka jaka ya khalai namar ba mdi tang balang ba kani kaan on pelong lani on tip ya ka jala ka jangwi kum kata ka jaka ya khalai ringi tip ba kini ki jaka ya khalai le si kila banwan ra lani kim penmi pat ya shibun ki jing ki kam snil nalor ki kam ya khalai la ban mi ki kam auria la ban kila banwan ra syaka no syaki kam tu kam thiem kala ban kata ya ka imlang salang hi bro kowe ti nak kalian coba seng ngila penpau ya kajing persya ka jongi bat ngila bu ru kajing dawa khmat jong sorka khmat jong deputy CM mentan baka government ka de ban repeal lane ban weng no shisendon ya kanigaan ti nak kalian jong u deputy CM ha kajing keren ka jongi mental si pula penpau ba sorkar kan syong perkhat ya kanigakam bat kan sa shim ya karai ka hakini kisi ke banwan bat kawiru ka ba ngingila penpau mentan Ahmad jong deputy CM naman iyo iya ka jingkran jong chief minister gini singi ka san and rhetoric apor begini ki kenhun niam bat ki kenhun balang ki ya kendu u ulong ba ka sorkar kampat penteri kam ya kanikaan kandang ya keren ban penteri kam regawi ka jingtip ka bangi yo menin kalong ba ka sorkar kala dapat bantung lupa ya ujat ya retired judge jong ka Allahabad High Court kum utau chairman jong ka Meghalaya Gaming Commission ya ka bangi la kelima rahmat ya deputy CM mentan hi nak kalian dong deputy CM ka jing shishan ningkong ula pentat ban ong ba kani ka kam klemon ra po ka cabinet kumno la bantung yo tau retired judge rehadin pat ba ula confirm na ka taxation department layo jing tip ba ka taxation department kala ya chakman bantung yo tau chairman joka Meghalaya Gaming Commission kat kum ka an ya ka balasna da ka sorkar hi kani kalong ke bangim la ban pediang namar la dengi puli ya ka Meghalaya Regulation of Gaming Act arpo bat kumjuru ka rules aku arpue ki ong baya kanika commission kata ka Meghalaya Gaming Commission kandai ka permanent commission komod ba kanlong kumju hi kum ka Meghalaya State Human Rights Commission kanlong kumju kum ka Meghalaya State Women Commission bat karu kontrikam lani ka terms of service kinlong kumju kum budget yakini ki commission ki belong permanent ne ka belengo kalong ba ha budget pang yo ha bathung pat yo new retired judge na po Allahabad High Court lalak bayang ni ka kam lale be tik tang da taxation department komod ba kila penkan ki kendon ya kai ko bala tho balasna po kaan ka rules tena kalian ka jongi ngila bu ka jing dawa khmat jong u deputy CM badai banweng ya undi ya kan ka jing thung lani kata notification ya ka bala penmi da taxation department namar baki klembut renti ya ki anya ka ba maki hikisna ti ka jing kren galong ba nakalian deputy CM lakula rengi ba ya kani ka kam kin sara po cabinet bat kin da ya kren penya la on penteri kam ne on penteri kam ya kanika Meghalaya Regulation of Gaming Act aku legally la da pipule ya ka act bat ya ka rules kila ong ti kenapa ka Meghalaya State Gaming Commission kadai ban long ka jing jet la ne ka jing thung ka jong ki long thik kum ki permanent commission ki bala don lupa te kani ka jing thung jong ka taxation department claim the one ra hapo ka cabinet claim the don ka search committee kalong be an
tinggi nak kalian kejongi ngila penpau ya ka jing persya bat ngila dawa badai ban weng no ayun ubrio namar kumba ong mene bala da sorkar ko ong bangindang perkhat ya kani kam ngimpat pentri kam ya kani kaan ngindang don ru ka consultation bagi stakeholders la kalong kiseng balang ge fair kiseng niam ge fair kiseng balang ge fair kamut ayu pat filada thung ya ubrio namar ka kamram jo ka commission kalong ban penyat ya kani ka yaki te ki kendon ki badan hako jong ka ande tila ada fila thung lepa kamut fila mut banyak cakman de gejing keren bo deputy CM mentan pekolong bak sorkar kam don jingmut banyak cakman mentan rekan nang ya keren ya kan ya kam tat hadu ba la clear kita ki doubts lene ki jing bomya sotu apdeng mu jong ki kenhun ba fair na ana kalian ka jongi ngila ong ru ko ngila pen pau pi la da fi puli ya ka act but ya ka rules ka definition jong player you player ki ong kat kum ka act kat kum ka rules ki ong any person above the age of 18 can be a player. Umat bang nu nok shong nong lani ubrio. Balata me khat pras nam seneng ulak ban. Ya simbenta kata kam ka kita gi gaming ad. Ndai lada fi ngap pada statement about the DCM u minister in charge taxation u chief minister ki ong ba on sha ban ele kai tangi ki outsider. Umut tangi ki tourist. Ndai kajing tho pat kam ya hap ken ba kata kajing keren ka jong ki. Tingi ngila keren ka ba sha gi ong balada fi kwa lada pimut ban ong kumta te dei ban thok kan hak an khalong kumta khnang ba kini ki jingi bom ya suthu la ni ki jingi suthu ki jongi ba ka an ka karen ku ngwe ka statement jong ki jong minister jong deputy CM lu CM kalong ku ngwe kan clear ki kini daw te kitar ki kini ki jing dawa ki jongi ba there should be clear definition who is a player and who will not be a player na kaliang ka jongi na kapor sa kapor ni sa ong ya ka sorkar ba fi gambling lani kata ka legalization of gambling should not be the only way. Nali kamdei mandei tang kata bo finshu perlong ya ka state ka jongi kung ka khalai kamut fin tang banyo ya ka revenue fin pen kala lengkar no ya ka state ka jongi. But ngila ajing mut ru ya ka sorkar na ka puas por. Fi menta ki MLA, ki MDC, ki ex MLA, ki ex MP, ex MDC pitum kung ki chairman, ki co-chairman, jong ki board, jong ki corporation ba fair. Pikitu ki MLA MDC ki badan mentah kila ayo lepa yo tulap nak sorkar. Tada kidi ki ex MLA ex MP kila ayo ya ke pension. Terbeli pihak ban terperserwakai pada kepisah jong jala bakin save ki. Lada pikwa ban save lada pikwa bakta ka state exchequer jong ni kandon ni kepisah. Penduna ka jing pelut ya ki penserwakai ya kepisah jong pat ba. Kabaar ka ba ngikren na kapor sa kapor kalong ba ka government kan dei bandan kata ka zero tolerance on corruption. Zero tolerance policy on corruption. Naman niyo nakapor sa kapor ba kajing kenok bamsa piki officer sorkar yaki department gi fair. Lada pikwa si siya ka sorkar lani ka jala ka jongi kandon ni bisa ka bakala ban pelut yaki kampen roy. Kemut pihak ban adopt kita ka zero tolerance policy on corruption. But kabalai dalam ka leakage of revenue ya kaban lada fipet yaki CAG report ki bana kasnam pinlap yaki observation jong CAG bang ba hakatanat forest kata ka leak revenue jong state hakatanat mining kata kali ke revenue jong state tila da fipa si siya pa ka state jong igandon ni bisa te plug kita ki lupus kan penduna ya ka leakage of revenue pimdan kam badawan ra de kini ki kam ya khalai mo ya ka bangila kren ok ma jong di CMP mentangi la don lepa lari kidon ki jingkreng ko ang bangila don ya ka top team ila don ya ki lottery kini kita ada ki kam ya khalai te bale on nak penbon syuk ki kam khalai ki ka jala ka jong ya ki bala don la regulate lepa da ki ani ba fair jong state nyem pa apat kin benang penbon syuk ki kam khalai ti kita ki ya ka bangi ila ada ban ajimut ya sorkar pi nak kaliang jong ila keren ru ya ki kam ki bala don lepa ya ki bala regulate ya ka sorkar ya ki bat ya kita ru ajing syang ngila ay ka jong bot badai ban review ya ki lakini ki jingdon jong ni kam ya khalai ki kita ne me ga imla salang bat kumlo benang ban bahai ki ani ka sorkar do adon kata ru ila ajing bot ma